Hadin kajingla jungkinong pang kibayo ikajingpang tuberculosis bakindi dawai testa kumbala betha deki doktor kiba sumari ki kenang bikin yo ikamet kabakot kabakya bikin lightno na kajingpang tuberculosis menta kasngi na kaliang ko office jong ka district tuberculosis kala pindan buram deki sernot shagi khat artli kishnong ki baha opo ko umling sin adi block kibala light na kajingpang tuberculosis lani kishnong kibala yo ikanan kum ka village free tuberculosis Hakini kajingilang kablalong ha conference hall jong ka office umling block na kaliang ka office tuberculosis kala peteng biang bansa mi ki marbam ki betaimet lani ki nutrition food basket shakinong pang ki brang don hapadeng kajing sha sumar ye kajing pang tb ki bala ice ngobha de ki company ki riu shimet bat kinong mi khmat ki balong kum kinik sha mitra Hagani kasngi kum kajing aiman sim ya kinong pang ki bayo e kajing pang tuberculosis lawan ban aiman sim de ka kongrona kamdej MDC nongpo kum ka kongsan Dr. E. Calving District Tuberculosis Officer Ripoy District Dr. J.S. M. Block Medical Officer Umling Block Lembat QA follows the DMO Block Medical Officer Trilang ringkat na do ka health department bagi rampa shnong bagi asya bagi nong shong shnong ki jongi te ni ko por na sutna kadang te ka siem ka banan kong na ka banta jonga ya ka banan yo mania snok tilang ha ka baya te ban ku kini ki program ngasya yogi na ka por sya ka por lempa ki lam pathai ku bo balaju sam yaki award balaju penslur balaju ai siem ki nong pang bala ai ru ikini ki song chinyara nawai ta ngaso ban ai ke chin kublei na kalian ko chunga ko minong ni khmat di barit e jong ko nong po constituency ya ki ne ki bala le bha ki bala ya don bata o ni chung yo jong ni ide di barit dan rei ni de bandon ka man sim ka jing somu gratefulness haba yo priang ni e ni ki khasi le ni don itu ki tin ban ong kublei shibun de la de la personal bandon na do ki ne ki bandon ki petrol pump ki riu shimet ki MLA ki MDC ki balaya snok tilang ban sponsor lane ban ya no siniang lem ban ai ki ne ki jingbam temet ya kita ki nong bang ki jongi ki bayo ini ka jingbam TV dengan nombatai ki jingbam ngala pule ki dia lemba ite i got link pedok ilong i besuk bahaya ni ban sutu kamde hiru dan tin hareng kade dan tin khasi bas nasung tenat bani iya te ba nanor balyo ye kita wai teng yo ikine ki song chingarat ya kita ki ba ki nongshom shnong ki jongi ki yo ikine ka ching shitong ka ching pang tv ki yo atat ka long ru kum ka ching ai men sim shibnai lada dei bang yo ita ka chingarat ka ba shi haja but shi sien ai news pa san tho ta ka mot ba ka la long ngan ong kum non riu haja news pa san tho yo na kabanda kita di bandon ni kani ka Jepang ha ka puar ka bakidang suma tengah so ban ong ba kan long ka jing ai men sim hadu kata kata nginte ban le ran ha bang idon ni kani ka Jepang ban ya ka ba ngin kit ya la de rentak pa ka jing sier ka jing ting jam nyam jam koi nyam koi ngana so ban ong ba ha ba yo ka Jepang TV kam da de e ban ong ka de ka jing ngana so ban ong ka ba kam ka bom la kam koi pan de ka de ka ne ka BP mo da ju kam la ban eradicate la ne ban jam ni ka na ka ko ka ju breu la ne ka shini hanai ka TV om tam riu banai la ban pan koi tana ka ta bele iu bangen ya ting bele iu bangen ya le ran ka jimpang ba ka la don de dan re ka shong pat ini kum no bangen sumar ya ka te ni kum kinong shong shdong kat kani ka sorna kal ai kani ka chingaram kal ai kani ka chimpen shlor kila bu data department ka bakapan mo ban yo ban tek kepan janai kang na ka banda kani ka chimpang TV te mangi kinong shong shnong ro kala de ka por ya ka bangin ya snok tilang rengkat bat ki nong tre jong ka health department ki asya ki jongi teng ki asya ngangis kampi mak shibun ki jing e unda yo tham ka jing ya trilang rengkat bat ki pan ba de ni ya dan rei kim du men siem na internet ya ka jing long shlor ka jong pi ya ka jing long dedicate jong pi ka jing
Kut jumot ke jopi bantri ka kam ka bala pensiun hapi itnat ba pidon la ka jong ka dignity ka bor ka bala penko hapi ku kita gi Asya ngai scan ka jingdon ka jopi ngadi ka pensuk bah ya ka ngai ka kom tri kam hasnong hapau balada kamdon ka coordination ka jingi trilang na kalian joki Asya kiram ba snong kan shibun na kabata ki nong tre jong ka health department kum no ban tentelun ya ki kam ha po snong po thau jong ni nga sel ban Tahapti. Nông một phát vô sạch của xoay